Baroh baroh bun ki briew ba kylli, balei ngi shah thok? Bad balei ki briew ki thok ha ka jingim jong ngi? Balei ki briew ki thok? Te ïalang samla ruh ki thok. Te trei ka kam ka jam ruh ki thok. Te balei ki briew ki thok? Kata dei ka jingkylli ba bun bha ki briew ki kylli. Ba haba leh ki kam ki jam ruh ki thok. Te nga i ba bun bha ki briew ba kylli kata ka jingkylli. Te nga don ki points mynta, nga kwah ban kren ïa kane khyndiat. Te phi sngewtynnat ruh sa sngap haduh dukut. Te kiei kita ki daw? Kiei kita ki daw kiba ki briew ki ju thok? Okay. Te ngan ïathuh ïa phi khyndiat kita ki daw balei ki briew ki thok. Kiei kita ki daw? Te kaba nyngkong hi ka dei ban ïada ïa lade. Te ki briew tang tang ki tieng, ki hap thok noh. Okay. Te don ki por ba ki briew ki thok ban lait na ki jingeh, na ki jingpynshitom. Haba la ngop ïa kita ki jingeh, haba la mad ïa kita ki jingeh bapher bapher, te bun sien ki briew ki tieng. Te na kata ka daw ki hap thok. Okay, te kata dei kaba point ba nyngkong. Te ka point ba ar pat ka dei ban pynsngewbha ïa kiwei. Okay, te kumba ong, kaba rit tang ban ym pynmong ïa ka mynsiem jong kiwei. Okay, ka example ka long kumne. Shu buh ki briew ki ong, phi i bha mynsiem ne, i jam mynsiem ne, phi i sniew mynsiem ne ïa nga, i khor ne ka mynsiem jong nga. Te phi lah ban ong em phi kong. Mynsiem jong phi te ka long sngewtynnat ban ïakren, ka long babha, phi long babha. Kata dei kaei kaei kaba jingthok kaba rit ka jong ngi kaba lah ban pynsngewbha ïa kiwei. Kata dei kaba ar ka point. Te ka point kaba lai pat ka dei ban ïoh jingmyntoi. Ka point kaba lai dei kata ban ïoh jingmyntoi ïa lade. Te ki don katto katne ngut ki briew kiba thok ban ïoh ki pisa lane ki kyrdan lane ka bor, ne ka jingjop ha kano kano ka kam. Te ban ïoh jingmyntoi ïa lade, dei na kata ka daw ki ïathoh. Te kaba saw pat ka dei beit ka jingpyrkhat ba ki briew kin ym pdiang ïa ka jingshisha. Kata dei kawei. Lada phi ïathuh ïa ka jingshisha, bun ki briew ym sngap. Kata da phi thok pat, bun ki briew ba sngap. Da phi ong ïa ka jingshisha, ym don ruh ba sngap. Te don kiba sheptieng. Te tang teng pat da phi ong ïa kano kano ka kam kaba bha, bun ki briew bym sngap. Ki ong beit une dei ba thok, une ba shu thok beit. Te hap thok noh. Te la thok pat, ki briew ki sdang byrngeh. Te dei na kata ka daw bun briew ba thok. Te tang katai, khublei shibun.